Nyngkong. Ka jingpule na ka shithi ba nyngkong jong u Paulus Bakhuid sha ki Khristan ha Korinth. Nga pyrkhat ïa ka jingkhot ïa phi, ko para. Ym da bun na phi ba stad katkum ka jingïew jong ki briew. Ym da bun kiba don bor. Ym da bun kiba na ka jait bakhraw. Hynrei U Blei u la jied ïa kaei kaei ba bieit ha ka pyrthei khnang ban pynlehraiñ ïa kiba stad. U Blei u la jied ïa kaei kaei ba tlot ha ka pyrthei khnang ban pynlehraiñ ïa kiba khlaiñ. U Blei u la jied ïa kaei kaei ba pop bad kaba shah ibeiñ ha ka pyrthei, bad wat ïa kita kiei kiei kibym long, khnang ban pynpulom ïa kita kiba long. Bad kumta, un ym don u briew uban sngewkhraw ha khmat U Blei. U Blei u dei ma u ka tyllong jong ka jingim jong phi ha U Khrist Jisu. Ïa ba U Blei u la pynlong ka jingstad jong ngi, ka hok bad ka jingpynkhuid bad ka jingsiewspah jong ngi. Kumta kumba la thoh, uba kwah ban sngewkhraw, to un sngewkhraw ha U Trai. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka hima bneng ka ser ïing ïa u briew uba la jan mih na ïing ban leit jingleit. U la khot ïa la ki shakri bad u la pynkhamti ha ki ïa la ka spah ka hajar. U la ai ha uwei pa uwei katkum ka sap jong ki. Ha uwei u la ai 5 talent, ha uwei 2 talent, sa ha uwei pat 1 talent. Nangta u la leit noh. U shakri uba la ïoh 5 talent u la leit ban khaïi bad u la ïoh noh sa 5 talent. Kumjuh u shakri uba la ïoh 2 talent u la ïoh noh sa 2 talent. Hynrei u shakri uba la ïoh 1 talent u la leit noh, u la tih ïa ka thliew ha ka khyndew bad u la buhrieh noh ïa ka. Slem hadien, u kynrad jong kita ki shakri u la wan phai Bad u la ïakheiñ ïathiah bad ki. U shakri uba la ïoh 5 talent u la wan ai sa 5 talent. Phi la ai ïa nga 5 talent, ko kynrad, u la ong. Peit, nga la kamai sa 5 talent. Shabash, ko shakri basmat bad babha, u la ong u kynrad jong u. Phi long uba lah ban shaniah ha ki kam kiba rit. Kumta ngan pynkhamti ïa phi ïa ki kam ki jam kiba khraw. Ale, rung ban ïakmen lang bad u kynrad jong phi. La wan sa u shakri uba la ïoh 2 talent. Bad u la ong, phi la ai ïa nga 2 talent, ko kynrad. Peit, nga la kamai sa 2 talent. Shabash, ko shakri basmat bad babha, u la ong u kynrad jong u. Phi long uba lah ban shaniah ha ki kam kiba rit. Kumta ngan pynkhamti ïa phi ïa ki kam ki jam kiba khraw. Ale, rung ban ïakmen lang bad u kynrad jong phi. Nangta la wan sa u shakri uba la ïoh tang 1 talent. Bad u la ong, ko kynrad, nga tip ba phi long u briew uba pyrkhing. Bad phi ot na kaba phim shym la thung, bad phi la kheit na kaba phim shym la bet. Nga la khaweit, kumta nga la leit buhrieh ïa ka talent jong phi hapoh khyndew. Shim kane ka pisa jong phi. Ko shakri jaipdeh bad bymlarkam, la ong u kynrad jong u. Phi la tip ba nga ot na kaba ngam shym thung, bad nga la kheit na kaba ngam shym bet. Te phi la dei ban ai sut ïa ka tyngka jong nga, bad ngan jin da la ïoh bat sut bat rai ynda nga la wan phai. Te mynta to knieh noh na u ïa ka talent, bad ai ïa ka ha utei uba don 10 talent. Naba ha uta uba don yn dang ai shuh shuh, bad un pahuh pahai. Hynrei ha uta u bym don, wat ïa ka khyndiat kaba u don yn knieh noh na u. Ïa une u shakri bymlarkam pat to shop noh shabar ha ka jingdum. Hangta un sa lynñiar bad un sa ker kiad bniat. Kane ka gospel jong U Trai. Step, la pule sngewtynnat ha ngi da iwei rangbah, kaba la long kaba shai bad kaba la ngam jylliew ha ki dohnud jong ngi iwei pa iwei. Ha kaba u Paulus Bakhuid u la kren ha ka shithi kaba nyngkong jong u sha ki nong Korinth, ha kaba u la pyni ba ma ngi iwei pa iwei ngim long ei ei ha khmat jong U Blei mynshuwa. Hynrei mynta pat iwei pa iwei na ngi ngi long kiba kordor. Iwei pa iwei na ngi ngi long kiba kordor. Mano tharai na pdeng jong phi ba don hangne, na jong ngi ba don hangne, kiba sngew ba U Blei u la kyrkhu ïa phi? Don? Arngut, laingut. Kiba sngew ba U Blei u la kyrkhu ïa phi. Peit, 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 ka jingrah kti jong ki, phai shadien, phai shakhmat. Ïa peit. Te bun, bun ngut bha, to. Wei shibun. Ngi don hangne mynta bad ngi sngew ba U Blei u la kyrkhu ïa ngi. Ka dei ka jingshisha. U Blei u kyrkhu ïa ngi katba ngi shong mynta hangne. Ka ktien jong U Blei ka ong, aïu phi la long ko para mynba U Blei u la khot ïa phi? Phim pat long ei ei. Phim pat long ei ei ruh em. 32 snem mynshuwa ngam pat long ei ei ruh em. Ngam pat long phadar. 32 snem mynshuwa. Nga dang dei tang khynnah surok. Pat long phadar kumba long mynta. Mynta pat nga la long kpa mynsiem. La long phadar. Ym dei shuh tang phadar, ym dei phadar tymmen. Phadar tymmen. Ba la ïoh ka jingai ei jong U Blei. Ym dei tang ma nga ba ïoh jingai ei jong U Blei. Iwei ruh ki ïoh lang ka jingai ei jong U Blei lyngba ka jingim jong nga. Kata kam dei ka jingsarong, kata ka dei ka jingshisha. I Babu West i peit ïa nga nangne. Baroh shi katta im pat long rangbah shnong re. Pat long rangbah shnong. Mynta pat i shong hangne kum rangbah shnong jong ka Lum Sohphoh. Lum Sohphoh mo bu no? Oh, Lumdiengsoh, sorry. Jong ka Lumdiengsoh, shatei shapoh Motinagar. U Blei u la jied ïa i. Ei, Babu West, nga kane ka kam nga aiti ïa phi. Nga aiti ïa phi. Don bun ha ki rangbah hapoh Lumdiengsoh, hynrei U Blei u jied kyrpang kyrpang tang ïa i. Bad ïa sngi Saitjaiñ phi la jied ïa nga ban long rangbah shnong ruh. Sngi Saitjaiñ te nga hap leit sha Ñiewmer. Ki paidbah kim salia, wan beit. Da la leit ïa shibit, la thait bha nangne la long volunteer. Shibit ngin hap leit plie office, office shnong. Ki leh kumta mo ki ong. Da la leit ïa shibit, ngin sa leit plie ka office shnong. Hynrei mynstep phai ïa donkam mano mano ruh. Kpa juno juno ruh ïa nga, nga sngi Saitjaiñ phi jied rangbah shnong ïa nga. Nga ngam lait re mynstep, nga hap leit shapoh Mister Kalu. Biang biang beit ruh. Biang beit. Te ym pat long ei ei mynshuwa. Mynta pat U Blei u jied ïa i ban ïalam ïa ka shnong ka thaw. Phi peit hangne, i nongtem jong i nga tharai mynshuwa 20, 30 snem kim pat long nongtem. Pat ïa nang nga tharai tang ban ïa bat string jong guitar ne ki keyboard mo, barit bahep mo. Te hynrei mynta U Blei dang don kine, ngi ban ïa rwai ngim ïa nang. Kata ka dei ïa phi baroh khoit ruh. Mynshuwa ngim pat ïa don kali re mynshuwa. Ngim pat ïa don scooty re mynshuwa. Hynrei mynta baroh baroh ïa wan da kali. Haduh ban ïeng ruh ngim shuh, haduh ba babu hap pynbna mynne. Kata ka kali la block shatei, khie pynlait noh. Namar ba la ïa bun palat ki kali. Baroh baroh la ïa don kali. Balei? Namar ba U Blei u la kyrkhu ïa ngi. U Blei u la don ryngkat bad ngi. Mynshuwa ngim pat don ïing, mynta ngi la don, ym dei tang ka ïing tin, hynrei RCC building, ki ïing architect, kiba la pynlut da ki klur ngi don. Balei? Namar U Blei u la kyrkhu ïa ngi. Ka ktien jong U Blei ka la kren shai kdar ba mynshuwa ngim pat long kiba stad, ngim pat long kiba heh kyrdan, ngim dei ki khraw jait. Mynshuwa ngi dei kiba tlot, ngi dei kiba shah ñiewpoh, ngi dei ki bym don bor. Hynrei U Trai u kyntiew ïa ngi. Da kumne, yn ym don briew mynta ki ban kren heh ha khmat jong U Blei. Wei pa wei na ngi ngin ym lah ban kren heh ha khmat jong U Blei. Namar dei U Blei uba ai jingim ïa phi ha U Khrist Jisu. Ong ka ktien jong U Blei, shithi jong u Paulus kaba nyngkong sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 25, ka dkhot kaba 30. Dei U Blei uba la ai jingim ïa phi ha U Khrist Jisu. Dei U Blei uba la kyrkhu ïa phi ha U Khrist Jisu. Iwei pa iwei na ngi, ngi la ïoh jingkyrkhu. Ngam tharai, yn sa don kiba don hangne. Plie noh phi ki jingkhang. To, la biang, to, la biang, to, to. Nga sngewsynei ba ki don kiba shong hangtei, kiba plie ki shah khang, kim ïoh ruh ban peit, to. Peit, peit katba mon mo, to biang, peit, to. Namar ba ki ong ba ym dei ban bit ban ïaid nangto ki khang volunteer, to, lei lei, ki ïohsngew ktien jong U Blei. Te, yn ym dei ruh ban don iwei ruh na ngi ban ong ba U Blei u khlem kyrkhu ïa ngi. Dei ne ym dei? Dei. Shisha. Baroh khoit. Te ngi thap kti phi, nong, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh. pa iwei. Ym don re iwei ruh na ngi iba lah ban ong ba U Blei um pat kyrkhu ïa nga. Da shisha U Blei u la kyrkhu ïa ngi, u la pyndap ïa ngi da ka jingisynei ka jong u. Bad nangta ma ngi ngi la long da shisha iba khraw kumba ma ngi ngi long ha kane ka por. Te lehse lah hi ban don kita pat kiba ym long re kiba khraw. Lah ban don kita kiba sngew ba U Blei um pat kyrkhu ïa ngi. Ka daw ka dei namar ba ki khlem leh ei ei ha ka jingim. Ki khlem leh ei ei ha ka jingim. Te na kata ka daw, kane ka ktien jong U Blei kaba ar, ka gospel jong u Mathaios, ka pyni ha ngi ba ki don lai ngut kita ki jait briew. Lai ngut kita ki jait briew kiba U Trai, kiba U Kynrad u la ai ha ki ïa kita ki talent. Ki talent ka mut ka spah, ka hajar kaba ma u ai, ka kheng, ka dang kaba ma u ai ha kita ki lai ngut ki briew. Te ka la ong hangne ba ïa uwei la ai san talent, ïa uwei la ai ar talent, ïa uwei pat la ai shi talent. Da shu pyrkhat ma phi la long kumba leh beiñ. Namar ïa uwei ai tang shi talent, ïa uwei ai san talent, ïa uwei ai ar talent. Da shu pyrkhat ong te une U Trai u la leh beiñ. Te hynrei kam dei re ka jingleh beiñ. Kam dei re ka jingleh beiñ. Sngap, ha ka gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 25, ka dkhot kaba 15 ka ong kumne. U Trai u la ai ha uwei pa uwei katkum ka sap jong ki. Katkum ka sap jong ki, khlem leh beiñ. U ai katkum ka sap jong ki. Kata ka sap kaba ki don. Uwei lehse u don ka sap ban rwai, ban tem, ban shad ruh. Lai talent. Uwei lehse u don tang ka sap ban tem, ban rwai um nang, ban shad ruh um nang. Lehse uwei u don ka sap, lehse ban ïathuh khana, ban tem artat, ban rwai artat. Nangta pat lehse ban ïalap artat, ban duwai artat. Katba uwei pat lehse u nang tang ban duwai. Um nang re ban ïalap, um nang re ban tem, nang re ban rwai, don tang kawei ka sap. Te ma ngi baroh khoit ba don hangne ngi don la la ki jong ki sap. Katkum ki sap kiba ma ngi ngi don. Te U Blei um shym leh beiñ ïa kine ki lai ngut. U ai ha ki katkum ki sap kiba ma ki ki don. La kren shai hangne. U la ai ha uwei pa uwei na kita ki lai ngut katkum ka sap ka jong ki. Te ha uta uba bun sap, ba don lehse san tylli ki sap, u ai ruh san talent. U don san tylli ki sap, te u ai san talent. Te kata kam dei re ka jingleh beiñ. Une uwei u don tang shi sap bad u ïoh tang shi talent. Te kam dei re ka jingleh beiñ. Lada ai pynban ïa u shi san talent, lada u don tang shi sap, la dei jingleh beiñ. La dei ka jingleh beiñ. Lehse u khynnah, une u khynnah jong ngi uwei hangne, to ïa ngi. Shu tharai une u long ba tlot ha ka jingpule. Tlot ruh u stad ha, tang ba shu buh nuksa kein. Lehse une u tlot ha ka jingpule. Te haba u tlot ha ka jingpule nga pat nga ai u san tylli ki kot. Bad nga ong, ei me, hap spell lyndet kine san tylli ki subject. Ka la dei jingleh beiñ ne ka dei ka jingleh bha ne kata? Leh beiñ ïa une. Namar u dei ba duna, te nga ai u san tylli ki subject, san tylli ki lynnong ban pule bapli te un ym lah. Da lei lei un ym lah. Hynrei lada u long ba tlot nga ai u tang kawei ka chapter, tang shi dkhot ban pule lyndet, te nga ong me pule mo kane, pule lyndet kane. Te un sa lah hi. Lada u long uba smat un sa lah. Tang lada u jaituh te un ym lah. Te U Blei u sngewthuh, u ai noh ïa une tang shi talent. Shong. Shong. Une uwei pat de, Une uwei pat lehse dei bastad bha. Dei bastad. Te nangta nga ïoh san tylli ki lynnong na ki subject bapher bapher, ong me hap nang kane ban pule lyndet. Te une pat lehse u dei u bastad. Te u lah lut baroh khoit. Kylli kawei u lah, kylli kawei u lah, kylli kawei u lah. Te kaba mut une san tylli kita ki jingkylli jong nga u lah baroh san tylli namar u dei u bastad, katkum ka sap jong u shong noh. Te kumjuh ruh ma ngi iwei pa iwei. U Blei u ai ha ngi la na ki jong ki sap. U Blei u ai ha ngi la na ki jong ki talent. Te na kane ka daw, U Blei pat haba u la ai ïa ngi kine ki sap bad ki talent, ngi dei ban pyndonkam kein ïa ki. Ngim dei ruh ban pynduh ïa ki. Namar don bun ki briew kiba pynduh noh ïa ki sap. Ki pynduh noh ïa ki talent kiba U Blei u ai ïa ngi. Te une uba la ïoh san talent, ynda la wan u trai, u la ong, Kynrad, nga la pynkha sa san talent. Sa san talent la long 10 talent. 10 talent. Uba la ai ar talent, u la pynkha sa ar talent. Kaba mut u trai u la sngewtynnat ïa kata ka jingleh ka jong u. Para Khristan ba ïeit, phi kum ki kmie, phi kum ki kpa, phi kum ki samla, pyrkhat bha kiei ki talent U Blei u ai ïa phi. Kiei ki talent kiba U Blei u ai ïa phi. Ba namar kata ka talent kaba U Blei u ai ïa phi, u kwah ruh na phi. Un sa pan ruh na phi. Bad lada phim leh ei ei, un sa knieh noh ïa kita ki talent na phi. Para Khristan ba ïeit, nga ong ïa phi, don na pdeng jong ngi ki briew kiba riewspah. Riewspah, riew hajar. Ngi buh beit ïa kita ki spah ki hajar jong ngi hapoh ka bank account. Beit fund bank account. Lane ngi buh ïa ka spah jong ngi hapoh synduk. Pynthih sa ka pisa. Balei? Namar ngi shu thep hapoh synduk. Ngim pyndonkam re ïa kata ka spah kaba ma ngi ngi don. Ngi la ïoh na U Blei ba ngi long kiba riewspah shi talent. Hynrei ngim pyndonkam re ïa kata ka spah kaba U Blei u ai ïa ngi. Ngi donkam ban pyndonkam ïa ka. Ngi donkam ban pyndonkam. Wat lada phim ai ei ïa ka, hynrei pyndonkam ïa ka na ka bynta ka imlang ka sahlang. Da kata ka spah kaba ma phi phi don, phi lah ban form kawei ka self help group jong ki baduk. Ngan sa ïarap ma nga, tangba phi siew biang sha nga ynda phi la ïoh. Phi ïarap ka self help group jong phi, lehse 20 ïing ki la ïoh jingmyntoi na ka spah jong phi. Lehse ki briew ki bym don ïing mane ha kawei nongkyndong, phi ong ïa ki, ngan sa ïarap ma nga 1 lak. Na ka bynta jong nga, nga don hi, U Blei u la kyrkhu ïa nga. To ngin ïa shna lang, phi ai u shyiap, phi ai u maw, phi ai kane katai, ka bor jong phi, ngan sa ïarap ma nga bai cement, bai rod. Suki suki sa ïa siew ïa nga. Ha ka jaka ban thep ïa kato ka pisa ha bank, phi ong nga shna ka ïing U Blei. Ha kawei ka jaka lehse ka skul. Ha kawei ka jaka lehse ki kmie ki kpa kiba don ki khun ban leit long nurse kim lah, leit long doktor kim lah, leit long architect, engineer kim lah. Phi ong, ym lei lei re khun, ïa shakhmat ngan sa ïarap ma nga. Da phi la trei lashai sa ai kein, sa pynphai biang sha nga. Kato ka pisa jong phi kam bthie re. Ka pisa jong phi ka tyllun. Bad ka pisa jong phi ka kha sa san talent. Bad phi ïoh 10 talent. Ka mynsiem ruh phi suk phi kmen. Namar ba u nongtuh um lah re ban tuh ïa ka spah jong phi. Namar ka spah jong phi ka evolve ha ki briew. Ka spah jong phi ka ïaid ha ki baduk, ha ki basuk. Bad baroh ki ïoh jingïarap na phi, phi ruh phi ïoh jingkmen, ki ruh ki ïoh jingkmen. Kane ka pyrthei ka long kawei pat ka bneng. Kane kaba U Jisu u ong ïa une uba don 5 talent, la pynkha sa 5 talent, 10 talent. Ta ka talent jong utei uwei ba khlem leh ei ei ruh ai noh ha une uwei. Namar une u pyntreikam. Lada phi khlem pyntreikam te, lashai da phi ïap, kato ka talent jong phi baroh khoit, ka spah jong phi baroh khoit shu sahkut hangto, bad phi ruh phi ïap eh, bad khlem don jingmyntoi ei ei ruh em. Uba ïoh 2 talent ruh kajuh hi. Para Khristan ba ïeit, ki talent ki sap kiba U Blei u ai ïa phi, phi donkam ban pyntreikam. Mynta ka miet, shibit phin da leit thiah da phi la don por, pyrkhat ïa lade, nga la long kmie, nga la long kpa, nga la don ki khun jong nga, hato nga la pyndonkam hok ïa ki talent kiba U Blei u la ai ïa nga? Ne nga shu kha ïa ki khun khlem ai talent ïa ki? Ma nga, U Blei u la ai ïa nga kine ki khun, ki talent jong nga pat nga khlem ai re ïa ki. Ha kine ki sngi don ba ïathuhkhana ïa nga ba don uwei u long kpa. Ani, kin da shah buh bseiñ ki briew mar ïa ai dawai ma u ki la kot. Kin da siat ka kjat kane ruh mar ïa ai dawai ma u, ka jingsiat ka jah shisyndon. Mynta da la ïap une u kpa, ki khun kim nang shuh tang ban ai ka dawai bseiñ. Shah buh bseiñ, bun ki briew ki shu ïa kulmar hapoh shnong. Namar ym tip ki khun jong u kim nang shuh ban ai dawai bseiñ. Por ba nga dang sah hapoh Mawbri, hapoh Umktieh don uwei u kpa u nongai dawai Khasi. Bad u thung ki dawai kymbat jong u saw dong ka phyllaw. Kawei ka sngi, wan uwei u khun uba la poi kha sha West shatai, wan ka khlaw suda kane ka kper u kpa. Da ka la khlaw samup samep u ngi pa bapli la tymmen ne ym lah re ei shuh. Shim ka wait bnoh u sah miet shi miet shi ïing u kpa. Shim ka wait bnoh u pom lut kita ki khlaw ki btap. U tih lut da u ong, da u mokhie u ong ba kane ka la khlaw palat ne ka jaka i pa. Da khie u kpa mynstep u tim sih ïa uta u khun de. U byrngem u ong balei me tih lut kine ki dawai jong nga. Balei kine ki dawai jong nga me tih lut me pom lut. Phi, ka talent kaba u bun ban ai dawai khuid ding, ban ai dawai pom seng, ban ai dawai sahkut shiah, ban ai dawai laiphew jait. Uta u khun ka tip shano u nang tharai ka ñiut suda kane. Ka ñiut suda namar um ju ai lem re ka talent jong u ha ki khun. Ka sap kaba u don ka long tang shi talent. Ïap ma u, ïap lut talent baroh khoit. Te da shisha ngim dei re ban long kumne. Ha kine ki sngi don ba ong ïa nga ba ngi ka jaitbynriew jong ngi te phi ka long ka jaitbynriew kaba shu pyrkhat beit tang ïa lade. Ngim ju kwah ba kiwei kin kiew, wat ki khun la jong ruh. Ngim ju ïa ai re wat ïa ki khun la jong jong ngi ruh ïa ka jingstad kaba ma ngi ngi don. Ngi kwah ban buh beit tang ha lade. Namar lada ngi ai, ngi ong ba ka jingstad jong ngi ka la duh noh. Nga ong ïa phi ngim ju dei re ban long kumta. Ngi dei ban long kiba sbun. Ngi dei ban long kiba bha. Ngi dei ban pyndonkam ïa ki talent kiba bun jong ngi ban ai na ka bynta kiwei pat kiba donkam. Nga pynkut noh hangne da kaba nga ai ïa phi ar tylli ki nuksa, sa ïa pyrkhat phi. Uwei u khynnah uba la shong ha ka klas 1 u la leit picnic. Ynda u leit picnic, u kpa u ai ïa u 100 tyngka. Khun, shim kane, buh kane. Buh kane, rah bad phi. Uta u khun leit picnic baroh shi sngi. Ki paralok jong u ki ïa bam ice cream, ki ïa bam mit mit, ki ïa dih sha, ki leh sngewbha paralok. Une pat bapli don 100 tyngka ha pla, u khlem pyndonkam. U tieng. Shu thep beit tu 100 tyngka. Da la miet shibit u leit sha ïing u ong, pa, shim noh ne 100 jong phi. Pa u ong, are, balei me wanrah biang kane ka 100 sha nga? Haba nga la ai ïa me ba men enjoy me na ka sngi bad ki paralok ïa ka jingleit picnic. U khynnah u ong tip seh pa. Haba phi ong shim buh kane te nga shu buh beit poh pla. Nga shu buh beit poh pla te mynta nga la wan te nga ai biang noh ha phi. Nga ai biang noh ha phi. Te une u long kum uta u briew ba la ïoh shi talent. Khlem pyndonkam satia. Khlem pyndonkam. Sa kawei ka khynnah barit. Khynnah barit nursery. Nursery dang 4 snem. Ka la ïap ka paralok jong ka. Paralok jong ka ka la ïap. Ai, la ïap ta paralok ka la sngewsih bha. Da ka la sngewsih na ka la wan na skul. Ka leit sha ïing jong kata ka paralok. Khynnah 4 snem namar ïa jan. Ïa jan ki ïing, ka leit shata shapoh ïing jong ta paralok. Da ka la leit hangta, te ka la wan phai, da ka la wan phai u kpa u ïohi. Ani, pha wan shano kumto, nga ïohi pha wan dei na poh, na dei na neng, nai pha wan. Em papa nga wan na ïing paralok ba la khlad noh. Ban sngewsynei ïa ka kmie jong ka paralok jong nga. Wow, ong u kpa, kum pha khynnah barit. Pha nang hi ban leit sngewsynei ïa ka kmie jong kato ka paralok jong pha. Pha leh kumno pha leit sngewsynei. Kata ka khynnah ka ong na, nothing much daddy. Nothing much. Ym da don eh shibun kaei kaei ba nga lah ban leh ka ong. Hynrei nga shu leit, nga shu kiew hapdeng jong i. Nga shu kiew hapoh ka jingthung jong i, katba i dang ïam, nga ruh nga ïam lang ka ong. Kaba kata ka kmie jong paralok jong nga ka ïam, papa nga ruh nga shu ïam lang bad ka, khlem lah ban leh ei ei pat. Te peit ma phi. Kane ka kmie khlem artatien kaba la duh ïa la ka jong ka khun, haba ka pat sa itai paralok, nga tharai ka dang ïam, dang ïam, dang ïam shuh shuh. Bad ka ïoh consolation ruh. Balei namar ba ka thung ïa kata ka khynnah, ka sngew kumba ka thung ïa i khun la jong. Te lada phi peit ïa kane ka khynnah. Kane ka khynnah, ka dang long ka khynnah kaba rit. Lehse ka ïoh tang shi talent hi ma ka. Te hynrei shi talent ba ma ka ka don, ka la pyndonkam ne em? Ka la pyndonkam ne em? Ka la pyndonkam. Tang shi talent ka don, jinglong khynnah rit, ka shu leit hapdeng jong kato ka longkmie ka ïa ïam lang. Ka la ai consolation ïa kato ka longkmie. Ka la pyndonkam ïa ka sap jong ka, kaba tang shi talent kum ka khynnah barit. Uto khynnah shynrang, u khlem pyndonkam, thep beit u pisa hapoh pla la jong. Khlem pyndonkam ei ei ruh em. Te phi sa ïa jied hi kein. Sa ïa jied hi. Da phi kwah ban long kum kane khynnah kynthei kane, ne phi kwah ban long kum ne khynnah shynrang. Shu buh beit ïa ka talent jong phi. Sa ïa pyrkhat hi. U Jisu u pashat shane ïa kane ka jingthmu mynta ka step na ka ktien ka jong u. Ai ba u Jisu un nang ai shuh shuh ha ngi ruh iwei pa iwei ïa ki sap bapher bapher, ïa ki talent bapher bapher ba ngin tyrwa sha u. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist.